Kubor nakaslem jong unongsan hima. Hadian kajing yo ya kajing ujor na kikatu kat ni kipat ba kathain rimulyang. Ha kabiyadai ba kajing duko traikam jong kanong lang PHC. Ha kasngin kong katayo kakasi Students Union Rimulyang Circle. Ha kajing alam jong samla biang boy sangriang. Kilapan long ya kajing jurep ha kabaka KSU kalalap bakate kajaka sumar. Kadon ha pedeng kajing duko ha karukom traikam. Balala ba omdon tang weiru unong trai hapo kate ke PHC. Usamla biang boy sangriang Presiden ke KSU Rimulyang. Ulaong bakat kum kajing yo jingtip jong kaseng hakatay kajing jurem. Laong balashi benaitam katay ke PHC kamdon doktor. Kumjo omdon unong de ne ay dawai batikna. Baladon tangwe u doktor Ayurveding. Hakan ka sni nakaliang jungi kum ka Rimulyang Circle nadu bang yos no ya ki jingsa komplain nakapor sa kapor kapo jong ka dong kathan ka jungi na benta ka ka PHC kumda nakaliang jungi lawan menta ka sni ban jurib biang iya ka ka PHC bat ka jing sya ka long bang ilam ba kilong thli bat sudah mdon te bat ka weiro bang ilam bang isusi bang isuno mensim ro ba yo jingtip hang ni umdon doktor la kumba sibenai ti kadap kajing le se ya kan kadong kathan ka jongi hakini gisni te rewat la kataru nakaliang jongi kum kaseng ngimla ban ong bangi haban song klifti en re haban ya nang ni sakman na benta ba ni haban ya yaki bor ki bakham hajrong na benta ban pej ban yin na benta kan ka pi nadu ki farmasi ru 4 don bad hagaju kapor ki jakabu dawai kum storom ro 4 biang te sibun ki dang don ki jingduna re nabenta kita ki eke baro ngi sanang ya syakmat re kabakam kongsan kaba hakmat du kobumut ban kaliang jungi kum kasang i dawa ba yakibor ba dei pej ba sto pa hapo sitayo ni kwa ba doktor udai bandon hang ni hapo PHC nong lang bat ngi kwa ru balak nuk nung idei ban yo ya doktor ba dei napo kadong kathan la jong lani ladam dei napo Rimulyang Circle ru la ban yo napo west mo khnang ba kajing ya pe ka jong u kalong kabakloi re kumani gi sngi bladap kabumut ba ki doktor ki dei nakiwe ki jaka kabumut ba kasyem jing ya ki ba kin ya don lang nakapor sa kapor ha kinong pang te kinong pang kim juab lada don doktor ne don ru ya kata kinong pang hi ki wan bej lada don ke jingpang te lada kalong kumne kumbalong mentakasni kabomut ba kadong ke jing dunong kaba hadu kata-kata na penta kadong kathan ja jongi kamtam ya kinong pang habaki wan ban pha sumar hang ni kalong ke kaba ngimla ban sya la ngimla ban sap na kaliang jongi kum kun samla jong kadong kathan ban supet kumne ba kalong kenja kat kata kejaka ban ai jing sumar na benta kadong kathan ja jongi